Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor balai olum, uwei unong shong shnong, jong kawai ka shnong han nong ba shlong, ulo ujor ba kawai ka Bri U ka ba kyrteng ka kong sapi wan bet khar kongor, kala shim ki kot ki slashimet jong u, ba kun thupru ka jingtip ba benia, ya ka bank account bat ka passbook jong u. Da ka ba kular ban pynïohkam u. Shu utei u ba ujor ulai thok ba ka khatlai tarik jong banai jemmang, harengkat bat ka kong sapi wan bet khar kongor, kilai kendo pat ya ka wai ka long kemi ka ba kyrteng ka roshni chetri, hafrang Yamaha maulai shilong. Hakabak kaladan ka jingi keren penbet ha pring jongki, berhadin kani baroh langut kila lej ha Indian Bank, bara bazar yodo branch. Hakabak ka kong sapiwan bet khar kongor, kala pli ka bank account ha kyrteng jong u, hakabak kala ong, bakal long ka badan kam na nabynta ka kam jong u. Kam hadin pat utei uba ujor, ulas ngotu bakiti hilong kemi, balasya kenno kila shim ka ram kumba, shilak sapusan hajar, shispa sapu pratengka, haka kyrteng jong u bantit ya ka thok. Halor kani ka jingja, utei rangbah ubala ujor ulaya thu shu, pau benai naitung ula shah phone haki Bri U, ki balapan itho baki day nakakan hon debt recovery team, jong ka bank, haka bakila dawana u, bau day ban siew no ya karam.